Kublai Fiboro na kitab sirak kalanong lai pukundai dekat basan. Unbu jingmut ban kidang step kanang ban wad U Trai bala thau yau bat ungu undem hakmat ubahalortam. Un ang yala ka shintur ban duai bat un pan map yala ki pap. Pet kajing thabok khoit ka hikai ngi kumnong ide ban le ne ayung ide ban le man ka singi man ka step u shuaba un tia un le yu un bujing mut ban kidang step ban le yu ban wad U Trai kan mo nap den chingi ni kan mau gine bon ba tia slam mo but ki kumna kyang tia singi mo angne ngang klam lap ki jing tho kumta chane un bu jing mun ban kidang step bale kenang ban wad U Trai bala thayo but un plishin tur amde ban pan sha un plishin tur ban duai ban pan map yalaki pap petong ini apet cha ka jutam bathumai tada don manu bala laban le kumne nuksa jongnong in lap te ha gospel kat kum Yohanes kalanong arpo dekat baning kong i pulegumne dang step harngap hagasngin kong jang katayo kat badang dum ke Maria Magdalena kala letsha ke jingtep ban wad U Trai wat fitip apa ke history jang ke perthai baroko we mano balalong baning kong ban tep bau Jisu lamipan de kane ke Maria boleh kalau kong kitab sirak kelenong lai pekundai dekat basan bujing mut ban kidang step kenang ban wad U Trai kini kiba sutrai kiba le piknik mo na school munta bun kiba corona kim len remen shua ki parashimir kim thia malai kile jingle bujing mut kidang step ban wad U Trai mo ka lada ngilaban sungtu kene but kongo ya kene ka tenjung blay but imsing ya kene ka tenjung blay ka jingim jingi ka igasam jingi kan kala baru blay baran bor baru pa baru kon mansim ba khoren kar koi phi